Hello, viewers or subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Hello para bro, ngapdi yang sabhabi yang pi syak ne video. Pito pra har lakwa ki padba banyon je upra. Bun ki balapan pau haki social media ba ki lakwa har ki lakwa dik do kamensem banyon ya uboton ju upra haka EVM machine. Bun ru ki bala keli yang lano kin penlong no ya kaneka election MP stang samoy lane ya ka by election MP. Nakadaw ka jing khlato jong u Dr. Ki je singgon. Te kajubab je pi ki ba keli nga kalong nga try om slam shu kila man penlong ha uneu benai Julai banwan la ne ha benai Agos namar u doktor ki ula klat nadu ka khat nai tarik jong benai Februari mentau snam arjar penreu te ka jingbu jong ka election commission ka bu henreu benai bal da klat no khmat kine ban penlong ya ka by election hapo henreu benai te perlok mentat kaladon saubnai mo namar ba u doktor iki u laklat nadu ka khatnai tarik u benai Februari jong usnam ar hajar ar phonreu te menta u benai Jun dai namar nadu u benai Februari March April Mei Jun Julai Agos te kila man penlong ya ka by election MP ha u benai Julai la ne ha u benai Agos ya sha perlok pin sa yo hi ban tap ya ka vote mo te saya nyon hang to kat bapikwa namar bun kiba ya pertah pra bahagi sosial media kiba ya ong bet ha upra pit kila kwa banyon wood ha boton di upra ki don kiba komen komta te ngasu ngapi perlok ya sya sipuar mo wat name kerki than ya sya sipuar ka election commission kan sampan benahi ka tarik lano kin penlong ya ka by election MP tangba daya page bha puar opinion pat yo ba usneu to budam yung pra mo namar bun ngatrai kibaya tepra namar glaya perta pra kumto hagi social media te ngatrai bun bet kibaya tepra te kumta sadaya nyon bha yo usneu to budam yung pra te perlok hagani ka video ngakwaru ban ong ya pi ba ngalapus ya katoka community push ha kato ka ka YouTube channel ka junga ka pelajah phang mo kato ka deka channel ka junga te ngala push ka community push ha kato ka channel la shibnai menswa te ngala bu laingut ki kertong ngong napdeng kine laingut yano pinkersan ha kane ka election MP sitang semuai ka ban salong ngayu i hang to bun ki baya kersan ya u Dr. Baskemerbo namar ngabu u Dr. Baskemerbo u Dr. DRL Nonglaj bat u Vincent Espala ya u kertong jong ka UDP te yu tu lawyer ngaklem pat bu namar ba ka UDP kampat sai kertong hak to kepor kumta ngarang bu tang ya ki laingut te napdeng kito laingut u Dr. Baskemerbo u yo prap 100% kinong vote nakasispa kan prap 100% ki vote u Dr. Baskemerbo nangta kiba but ya u Dr. DRL Nonglaj kidon knai persen bat kiba but ya u Vincent Espala kidon tang 100% te perlok ngan pen IEP da ka jingken katkum kato ka community push ka bangla push ha kato ka we ka YouTube channel ka junga ngan pen I ya pi da ka jingken sapek ya ka jingken perlok ngala tho hang ne katkum kato kan katkum kato kapus ngala ken hang ne te ngan pen I bhai pi perlok ngan batai ngan ai da ka bak kamera thang khnang makan khamsai kane ka jing ken perlok kadon arpis duna te ngan pen I pi da ka bak kamera mo sapet bhangan batai hang to kat no pholak yo u Dr. Baskemerbo om dai shu da kilak ne da pholak u yo perlok kane ka dik jingken ya kane ka jingken ngalasim katkum ka jingdon jong ki nong thavut ha ka general MP election jong snam arjar ar phosau
Te menta ka tiru parlok ka jingdon jong ki nong thep vote na Shillong Parliamentary Constituency kala ban long kumju lane lada ka tamru kala ban tam khndiat lada ka dunaru kala ban duna khndiat nre kanom ya pher bun re bat ka jingdon jong ki nong thep vote haus nam arjar ar phosau pet perlok kan pulera du bastang mo khnang ba phin tipcha ye kane ka jingkhen ka jingdon jong ki nong thep vote na Shillong Parliamentary Constituency kalong khat saulak saus pa khat wengut 50% ki nong thep vote hakane ka election MP sten samoy kin thep ya ka VP khandai persen kin thep ya ka NPP basan persen kin thep ya ka Congress pe ka jingkhen harum kat no vote ka VP ka NPP bat ka Congress ki yo ya kan ki jingkhen la pensong nong rim kat kum ka post bala post ha YouTube sip nai menswa pe thane parlok ki nong thep vote baro na Shillong Parliamentary Constituency ki long khat saulak saus pa khat wengut tongina pening kong ya ka VP bat ukertong jong ka VP udai u Dr. Bas Kemerbo hangne uyo 50% ka jingyo vote lingba ka jing vote jong ki pat ba kan ha ka to ka post pe ya une khat saulak saus pa khat wei ngi multiply da u 50% divide da u sispa hangne parlok 50% divide da u sispa namar ba u sispa udon artli kinot ngiyo 0.86 mo kita bandon artli ki dismal te ya ukasolak saus pak kadway into 0.86 kami kumne perlo khat arlak sahjar lais pak sunfly point sau pun riu bat ngin penduno ya u dismal point namar ba ngi kenya ka jingdon kinong tevut ngi deban penduno ya u dismal point habangi pendu ya dismal point hangne kami khat arlak sau hajar laispa sunfly ngut ki nong thep ya ka VP menta perlo kina page sa ya ka NPP kertong jong ka NPP udai u Dr. DRL nong lai hangne uyo khandai persen ka jingyo vote te ya u khasolak saus pa khadwei ngi multiply da u khandai divide da u sispa hangne perlo khandai divide da u sispa kumakan ongi phi namar ba u sispa udon artli ki 0 kumta kide bandon artli ki decimal point te hangne perlok khat sau lak saus pak khatway into 0.09 kami kumne perlok silak arpun reojar live pun reu point khandai te hangne perlok udon point khandai ya une point khandai ngila ban raun mo perlok pe thangne ladangi raun kamut naka silak arpun reojar live pun reu poin khandai hangne pat kami nu kumne gen parlo silak arpun rojar lai punya ngut ki nong thep ya ka NPP balai umi lai punya hangne namar ba ngi larau na uneu poin khandai mo te ngi chukhen kum to parlo ngi de ban round ngi de ban te ban round ru pe ki nong thep ya ka NPP hangne ki don silak arpun rojar lai punya ngut te ngina pet saya ka kongres mo parlo ukertong jong ka kongres udai Vincent Espala hangne uyo 100% ka jingyo vote te ya ukhat saulak saus pak khadway ngi multiply du san divide du sispa san divide du sispa hangne kami 0.05 te ya ukhat saulak saus pak khadway ngi multiply du 0.05 kami nyop hojar arpho point san ni penduduk ya udisimal pun menda perlu kami nyau fajar arphongut ki nong thep ya ka kongres ngina page ya ka table perlu nang ba pinsai mo hangne kadon ka parti kategori percentage kategori bat ka jingyo vote mo page hangne perlu parti kidon ka VP ka NPP ka kongres bat ka total mo te ka percentage hang to ki ai ya ka percentage jo ka VP ka NPP ka kongres mo page ka jingyo vote hang to ningkong perlok ngina page ya ka VPP ka yo 50% ka jingyo vote pat kalong khat arlak saujar laispa sunfly vote nang ta sa ka NPP ka yo khandai persen ka jingyo vote kalong silak arpun rojar lai punyo vote nang ta ngina page saya ka kongres ka yo 100% ka jingyo vote jong ka kongres kalong nyop hojar arpho vote nang ta ka total baro kalong 4% bat hangne ka jingyo vote lada ken total ken kalong khat saulak
saus pa khadwei vote te parlok lada pikwa bantip ya ka jingtam jongka WPP ya ka NPP bade ka Kongres ngide ban simno ya ka te ka jingyu vote jongka WPP da ka jingyu vote jongka NPP lane jongka Kongres pej mo parlok nginya khen hang ne ya ka te ka jingyu vote jongka WPP simno da ka jingyu vote jongka NPP khat arlak sawajar laispa san fly vote minus no da u silak ar punrojar lai punya vote kadno ka WP katam ya ka NPP ada ngam bakla katam si polak nyau prajar laispa khat nru vote te saya ka Kongres mo katam kadno ka WP ya ka Kongres khat arlak sawajar laispa san fly vote minus no daka jingyo vote jongka Kongres nyop hojar ar per vote kadno ka WP katam ka Kongres lada ngambakla katam khatweilak live sahajar live spa live vote sa khen mo parlok sale kumbanga ngao parlok ka suong pi wat na mesim serious te katoka jingkhen kanam la ban long tik ha ka por nyo vote mo kanam la ban long kumto kala banduna kato kade tang ka jingkhen katkum ka vote jung kipat ba ha YouTube community post ka junga te parlok ngin saya pet enda lami result enda ngiladap te vote enda lami result ngasuang bet tam te kan tam keput bet ka WP lada kipat ba kia vote sya kumto kumba kila penpau ha social media kan lada kipat ba kia vote bet kumba kila shongshit ha social media te ngatrai kan tam keput bet ka WP Nre kanong la pat ban tam keput hadu sepolak tam ya ka NPP. Lada ka tam bunru ngatrai kala ban tam tang nrulak lane nyolak te ngin saya pet ya ka result mo anda lami result anda ngilada tep vote. Te ngansa nang pusru ngansa pus ya baru ki kandidat ki ba yakun ya kaneka MP by election. Nang ta saya vote parlok ya vote bet ya vote hok bet mo. Nang ba nginatip kano ka party kapan ra hakane ka by election MP bat ngasa kenya ki vote katno vote kata ka party kan yo ngasa penmi bet haswa jong ka result mo haswa jong ka result jong ka by election ngasa penmi ladang la penmi kata ka video kamot pilatip ba kano ka party ka job bat katno vote katam hangta pinsa kamsai mo parok te tangkat neswa kublai sibun kublai sajarang ngin saya siampi yang haki beberki video